Khublei shibun. Ïa ka film Khasi bathymmai ba la tip kyrteng kum ka Bisli, yn sa mut pyni noh naduh ka 26 tarik Naitung 2024 ha Bijou Cinema Hall Shillong, ha ki saw sien pyni ha ka shisngi. Kata ka por 11 shiteng mynstep, 2 baje janmiet, 5 baje bad 7 baje janmiet. Katkum ka jingïathuh ki nongshna bad nongpynmih ïa kane ka film la ong ba kane ka khana ka sdang na u khynnah ap masi ha khlaw bad pyndonkam ban put ïa ka Bisli ha ki kynta shongthait bad ïakynduh ïa ka paralok kynthei kaba dang khynnah. Katei ka film ka dei kaba direct da ka Kong Ibasuklen Lyngdoh, Bah Mangakor Nongbri producer bad Bah Ton Nongbri u nongthoh pyndonkam ïa ka khana. Baroh ki nongshim bynta katei ka film ki dei na ki shnong bapher bapher jong ka dong Ri Bhoi, kynthup ruh ïa ki director, producer bad ki nongthoh khana. Kynthup ruh ïa ki nongshop ki puron, bad kita ki long u Leston Syiemlieh bad ka Jessica Nongrum. Ha kajuh ka por shuwa ban pynmih ïa ka film la pynlait paidbah ruh ïa ka music video ba la ai kyrteng Shata Shaba Phi Don, kaba dei kawei na ki bynta katei ka film, ïa kaba la pynlait paidbah da u Rangbah Shnong ka Mawdiangum u Bah R Warjri ryngkat ka jingïaskhilang ruh u President ka MEFMA Ri Bhoi u Bah Lanius Syiemlieh, ïa kaba la pynlait paidbah ha ka 22 tarik u Naitung 2024 ha Nongpoh. La ban pynkynmaw ba katei ka film ka don sa kawei ka jingrwai kaba ïa ïew bha ba la tip kyrteng O Babu. Bad na ka liang ka kynhun Bisli ka khot bad kyrpad ïa baroh ki para ri kiba ïeit film Khasi ba kin ïa wan sha kane ka jingpynmih paidbah ïa kane ka film. Kane ka por, ai khublei ïa i chairperson ïa i Kong Felicia Kharkynai ba la pynïaid ïa kane ka program sha kane ka janmiet hapoh kane ka ïing ba dei ban release ïa kane ka jingrwai na ka film Bisli. Te ka jong ai khublei Bah Lingdon Nongbri ba dei uwei na i trai lane ba don bynta ha ba dei ba kane ka jingpynlait ïa kane ka music video kane ka janmiet ba kumjuh ruh ba dei bad ka film Bisli kaba sa pynlait ha ka 26 tarik hangtei hapoh Bijou Cinema Shillong. Te nga khublei ruh ïa i Bah Lansius, i paralok jong nga, kumjuh ïa ba dei ruh president jong ka jingpynmih film, ïa don lang bad ngi. Kumjuh ruh hangne nga ai khublei lang ïa ki rangbah napoh ka komiti jong ka shnong Mawdiangum. Bad kumjuh ruh ïa phi ki paidbah kiba don hangne, khamtam eh ïa ki actor, actress bad ka team jong ki baroh kiba don hangne kiba la pynithuh ïa lade iwei hadien iwei pat ha kaba Kaba la pynithuh iwei hadien iwei pat, iwei pat, ha kaba nangne nga ai ki jingkitbok kitrwiang ïa kine ki actor, actress, bad kumjuh ruh ka team jong phi baroh, bad kane ka film ba long kaba haba peit ka long don jingmut, bad ruh nga ai ka jingkitbok kitrwiang ba kane ka film ka long kaba ïa ïew, kaba ri sngewtynnat ban peit, bad kumjuh ruh sngewbha hadien ban peit ïa ka film. Kane i don iwei i paralok iba la ai kawei ka music video ha ki snem ba la dep. Ita i dei i tang na ki comments ba sniew kiba pyndep hapoh YouTube, kita ïa da ba ja shu sniew susi. Hynrei nga ong i balei susi, dei ban kren kein. Kito ki comments kiba peit ïa phi, dei ban ba kito kein ba lah ban ïa phi ban correction ïa phi ban ïohi hangno ba phi ba lah. Dei ban ba ka jingpeit jong kiwei ki lah ban peit ïa la jong ba mynta nga leh kumne, next nga leh sa kumne, kata ka dang peit, kata ka dang lah, ki dang leh ïa ka kam, kata ki dang lah ban peit ban phai ïa la jong. Te kim dei ban duh jingkyrmen ïa ki shakhmat. Wat ju peit jingpeit jong ki briew, wat ju sngew ïa kaei kaei kaba kiwei ki ong ïa phi da kumne kumtai. Kaei ka jingsngew, kaei ka sap ba phi don ïa ki shakhmat. Na ka liang jong ngi ka Meghalaya Film Makers Association, Ri Bhoi District, ngin don ryngkat lang bad phi, bad kumjuh na ka liang ka MEFMA Shillong, ka jylla Meghalaya baroh, ngin don ryngkat lang bad phi. Ngi ki nongkyndong ngim donkam ban pynïahap, dei ki sawdong sawkun kiba pynïahap ïa ngi. Shisha Sohna Syntiew ïahap bad phi, te shim. Lada dang don shuh ba ïahap bad phi te pan ngan ai lut. Ni nga sngew kum actor actress Hindi dei. Nga te ngam don jingmut shuh phi, la long kum kata ri dap ba la sarang. Phi i haba sarang ki leh kumno? Ki shoot, ki shoot, ki shoot. Haba da phyrnai bad da nep tlar tlar. Ki kyntien jong phi ki pynkylla paralok wat ïa ki nongshun. Ka ktien kaba thiang tam bad ka ktien kaba kthang tam. Ki ong ka ktien kaba thiang, ki ong ka ktien kaba kthang. Shi kyntien lada phin pynpaw, shi junom ïa phi ngan kynmaw. Pyrkhat hi ma phi, katno ka jingpher ka jingim u Manki bad u Donbor. Ngan ai ka bainong. Tangba ka Chandrika ka dei ban poi ïing lashai khlem kano kano ka jingjia. Deal, 50,000. 1 lak tyngka ngan ai, tangba pynthikna ba ka Chandrika ka dei ban poi ïing da kaba suk. Phi la tip ïa ka sngi ïa u bnai. Phi la lah ban rai da lade ïa lade. Tangba to tip ïa ka rai kaba phi shim. Kam dei ban pynpei ïa ka kriah ka jong phi ne ban pyndkut ïa u star jong nga. Kut shadem jong nga, ngan ïai wad ïa phi. La phi rieh na nga, ngan ïai wad, ngan ïai wad ïa phi. Shata, shaba phi don ba ïeit ngan wan. Shata, shaba phi don ba ïeit ngan wan. Kut shadem jong nga.